Haba pai she usoso tham ulong weine ki breu ki bakrau ka chingai aka jing shakri ya ublai. Henry ka bapala ka long shem la pau kmat ne pau nam haka kam kum ukristan haka jing shakri blai namar baka jing start ka ba udan leng baka sap tho sap ule kala tap lut len ye ki ai baro. Hindiat nginya pai shaka jingai usoso tham. Lakai usoso tham haka yeng kristan bat ula he alasan haka syadam ka kemi ka bariu belai. Kumta ula yo ru ye ka jingi kai syapang ka nem kristan nadu men ba udang rit bat dang kena. Ula ngam haka nega jingat bat ula bat ru hadu bakut ka jing em. Haba pailing kat syapang ka kam syakri belai usoso tham ka long ba ulong ubriu bakit kia bha haka kam syakri belai. Kawai ka kam ka ba ula le haka ne ka lingka mission na ka bantaban syakri ya ublai kalong ka jingyarap jong u ya ka balang ka ba ula rai ban ai syaka kam ublai ar ana na ka jingmi a ka ba udi ya ka kat ka ba utho ka ba u ai kerteng ki power u asap ya ka ba ula penmi neng kong ak snam khat khandai spa ar phau nang ta sa ka wei pat kalong ba uderu ubriu ubalanang ban hikai ne pinkre jingrwai ya ki wei bat ula tip ru ya ka tonic sulfur namar hakapor ba uhikai hapo syangpung ujulong unong hikai jingruai yagi kena bat ulong ru ubriu uba em haga jingduai bat u em haga jing hikai ru yaki wei umno banduai man laga stem yakane ule hakapor ba udan hapo early hostel bat ulong ru ubriu uba juruai bha dalade hakawei kesni katu katne ki kena ki balawan ban pha thau jingruai hau kalong habaki kena jayau kidang penkre ya ka social gathering jongki na kata ka benta jongki usoso tham ula shim ya ka wei ka jingrai ka ba ki kila pha ban thau ula shim da ka jingrai u pipi bliss ka ba ong dal is friend for little children but upen kala khasi ya ka ne ka long kat khat ka ban kong jong ka ne ka jingrai kumba ula pen kala ya ka shaka khasi don ulok ya ki kena ren haneng ki klor pernai ulok ubam jula kela la jing ej bajanai om kum kilok hapur thai bala ban kelapan une udei ulok bat phi ban em ban yap rengkan bat kane ke jingrai la thebru hakakot jingrai ki balang presbyterian kabala don ru hadukat menta menne kalalong ga weine ke jingrai jongki kena usoso tham ula penkelaru syaka khasi ya ka wei ke jingrai niam ka baong only and a more bearer kabala ai kerteng pat tangkum unong ra atiar kaneru kalalong ka wei ne ke jingrai ya ki samla bat kalarung ha ka kot jingrai jong ka balang presbyterian hadu kat menta menne ki dangirwai ya ke ne ke jingrai bat laong ba ulong ru ba bang pha ban pule ya ki kot niam kham tam ya ka bible ka balong ka kot ka ba kraw hadu kata-kata wat lau usoso tham ulane aga jingai Henry syamlane sa pat haka balang presbyterian nadu badangrit ka ba udan hadu ba undarang ba haba uladan kumban riu pausnam ai ula ledrong hapo ka balang Church of England bat yakane ngimdei ban sngopla namar ngila deptep syapanga jingedai ka ba udan ka jingrung pat ka jong u syaka balang Church of England ka dei na ka daw ba ki bahayeng asam ki jong u nadu ka lok ru ki dei na ka ne ka kanhun nyam lane ka kanhun balang kumta ma uru hakaba khadu ula lej ban penya so no yala dia bar ka balang Church of England bat deiru na ka longying ka jong ka lok ka jong u ka bala penmi ru ya wei u pastor u bala ai kerteng u reverend Elgatpho kum u pastor jong ka balang Shibun ba ki kam ki ba usoso tham ula le na ka banta ka jing syakri blai Henry kine kilong tangki mat ki balengkot bangaya thu hang ne menta kumta uprim rus ukhwat yala ujong ukpa ubalong usoso tham da ukaidi jong kajingeng blai shibon